किंतु का HANM ये रिकॉर्ड का HNLC बनिया क्रेन ये किमात जों का जात बन रियो हबे डे बट का inner line permit ILP का border issue बट ये तीन खासी बन penrung ha का krnet का bapra ha का जिंगे क्रेन ये sok बट का सरकार इंडिया Habe kren chikilat pathai khobor haka arpo sautrik mentau banai nailur arjar arpo ar u president jong ka HANM uba El Kharbani uloong ka ILP uput usam bat kaktin khasi kide kimat kiba ka jat penriu kala angnot ban pentre kam da ki phau snem hinre kat hadu menta na kalyang jong ka sarkar pedeng kam shimla ngap ye kini ka jing angnot ka jat penriu shu uloong pa ka HNLC ka de ban ra lang ye kini kimat ha ka miet kren yesuk bat ka sarkar pedeng kumchuru ka sarkar jela Atiar jong kari baju benreu ba kidai berken tup ia kene ka mat ke bakungsan sya ka jingi kene so jongki berka sokar pren knang ba ka ai ke jing anot kan long ka jing kermen ya lawai jong ka benreu bat ka balai kaktil kasi ban pene pensa ia ka benreu berktil Kem bandawa naga sokar Meglia kumjuru naga sokar India ban penbaik jauh perusam bat ke jala asam kumjuru bat ke sokar Bangladesh kaseng kalek ban putru ik mau put kibalwan thum naga sokar Asam hakaput bodar jong ke Meglia katba omla ban penbaik jauh perusam kumba ngadet ban le bat umoput bangilaput ngalek ban bu hakmat sekretariat bat district council hakaba chief minister ukwat sangma uhap penyegan bat ka Asam bat menta kasukar Asam kilasange ban bu moput kaseng HNM CEC dagajing sokya dapat dagajing sokitram ka kentu ia ka HNC kum ka wei ki senking atiar jong ka jai penreu balak no dei ban kentup ne tensa ia ki lain tli ki mat ki bakungsan jong ka jai penreu ha ka jing ken yesuk ka jong ki par ka sok ka kita kilong uput usam ka inner line permit bat ka ketin khasi namar ni sutu ba kine gi mat ki bakungsan ka ba kum ka jat penreu kalai ki kalai ksat bat ka angnut la ka thrang na banta ka tau ba jong jat penreu na banta ka tau ba jong ka pateng ka ban sakha tung ni phai khndiat ya ka jingat lenti la ka history lengkot jong kine ki lightly ki mat ki bakungsan jong kari pakai penreu uput usam Gaka sarkar bila hak tukapor baka bat Indonesia hak India hak artneutrik bubunai nailar jong snem sijar praspa nyopulai kalawan rakyat kejing penfna sarkar ya ka balatip kum ka Bengal Eastern Frontier Regulation Act 1873 hak ba ka sarkar India kala sim ya kene ka an ban pentrekam hadu menta mene bat ya kene ka an la pentrekam haga jala Manipur haga sitrik ukla lengkot jongusnem ar hajar arpo bat kasim ya kasnem sijar khnai spa andru puai kum kasnem ban mai preteng ka jingtmu jong ka sarkar phareng haga to por apa penmi ia kene ka notification kalong ban khanglat ya ki wei ki breu ban yorong ban yami sya kene ka than chetela mengi jongkari India bahadin balayo lajloy ka sarkar India ro kala pediang ye ne ka an bat kadang pentrekam ye kene ka an hadu kini kisni yang jongka HANM CEC kapan pau jong sokmen ka kraw namar kum kari berkajat penreu dan kami kejingi kene sok knang rawan ra ye ka song suk song sai ha ka jat penreu bat kum juru ha ka jalahi berkuai
Henry tangba kajinge kari sok dai ban tip ken yaki kendon yakren bansai lane ban ai ji hun ne am bat dai ban long ga ba khoit ne ga transparent bat ban ai ji mentoy ne am yaki pat ba jong kari bat kajat penrel namar kumbang ilayo I haki peace talk lane haki peace record jong kiseng le no kum ka NNCN nangta ka ANWC haba kadon ke jingi ken yosuk kare bandon ken kita ka usok jong jingi kren lane ta ka dor jong kano benreu ke ba kiseng le no kimi kmat